Ka jingpule na ka kitab u Joel nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 2, ka dkhot 12 haduh 18. Hynrei mynta kumne u ong U Trai, to wan phai sha nga naduh ka dohnud, da kaba shah jingit, da kaba ïam, bad da ka jingkhuslai. To kat ïa la ki dohnud, ym ïa ki jaiñ jong phi. To wan phai sha U Blei Kynrad jong phi, naba u long uba sbun, bad uba isynei, uba suki ban bitar, uba dap tang ka jingïeit, bad u bym buh nud. Ei ba tip lada un ym phai biang, un ym leh jem, bad un ym ïehnoh ka jingkyrkhu artat ïaïaid, kat ban biang na ka bynta ki jingtyrwa jingbam, bad wan ïa U Blei Kynrad jong phi. To put ïa ka turoi ha Zion, to hukum ïa ka jingshah jingit, to khot ka jingïakynduh bakhuid, to lum ïa ki briew. To khot lang ïa ka kynhun, to phah wan ïa ki tymmen ki san, to lum lang ïa ki khynnah, wat ïa ki khunlung ba dang buiñ. Ong ïa u nongleit kurim ban mih na la ka kamra, bad ïa ka nongleit kurim na la ka pulit. To ki lyngdoh ki myntri jong U Trai kin ïam hapdeng ka kherdop bad ka duwan da kaba ong, to isynei ïa la u paid, ko Trai, wat ai ba ki nongïoh pateng jong me kin shah kynshi, kin shah thad rong ha ki jaitbynriew. Balei ki jaitbynriew ki bun ktien ki ong, haei uta U Blei jong ki? Te U Trai u la sngewpang nud ïa la ka ri bad u la isynei ïa la u paid. Ka ktien jong U Blei. Ka Salm 51, ka dkhot 3 haduh 6, 12 haduh 14 bad 17. To isynei ïa nga, A Blei, katkum ka jingïeit jong me. To pyndam ïa ka pap jong nga da ka jingsbun bakhraw jong me. To sait phar ïa ka sang jong nga, to pynkhuid ïa nga na ka pop jong nga. Nga tip ïa la ka jingleh palat bad ka pap jong nga tyngkreiñ ha khmat jong nga. Pyrshah ïa me, tang ïa me, nga la leh pap, nga la leh ïa kaba pynsngewsih ïa me. Kumta me dei hok ban pynrem, bad me dei uba hok haba me bishar. To thaw ha nga ka dohnud kaba khuid, A Blei, bad to buh ha nga ka mynsiem kaba thymmai bad kaba ïaineh. Wat beh ïa nga na khmat jong me, bad wat weng noh ïa nga ïa ka mynsiem ka jingkhuid jong me. To ai biang ha nga ïa ka jingkmen ka jingpynim jong me, bad to kyrshan ïa nga da ka mynsiem kaba jynsur. A Trai, to plie ma me ïa ki rmiang shyntur jong nga, bad ka shyntur jong nga kan sa ïaroh ïa me. Ka jingpule na ka shithi ba ar u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Korinth, ka lynnong kaba 5, ka dkhot 20 ter ter bad ka lynnong kaba 6, ka dkhot 1 haduh 2. Kane ka pynlong ïa ngi ki nonglam ktien na ka bynta u Khrist, la kumba U Blei u kyntu da ngi. Ngi kyrpad ïa phi ha ka kyrteng u Khrist, to ïasuk bad U Blei. Na ka bynta jong ngi U Blei u la pynlong pop ïa uta u bym shym tip pop, khnang ba ha u ngin dup kylla long ka hok jong U Blei. Kum ki para nongtrei ngi kyrpad ïa phi ban ym pdiang lehnohei ïa ka jingaiei U Blei. Namar u ong, ha ka ïa kaba biang nga la shahshkor ïa phi, ha ka sngi ka jingpynim nga la ïarap ïa phi. Mynta keiñ kata ka ïa kaba biang, mynta keiñ kata ka sngi jingpynim. Ka ktien jong U Blei. Ka Gospel katkum u Matthew, ka lynnong kaba 6, ka dkhot 1 haduh 6 bad 16 haduh 18. To sumar ban ym leh ïa ki kam hok jong phi ha khmat ki briew ba kin dup ïohi. Lada phi leh kumta phin ym ïoh shuh ïa ka bainong na u Kpa bneng jong phi. Kumta haba phi ai isynei ïano ïano, wat da pyrkhat shnong kumba leh ki arsap ha ki synagog bad ki surok bah, ba yn duk ïaroh ki briew. Nga ong ha phi, ki la ïoh ïa la ka bainong, hynrei haba phi ai isynei, wat ai ba ka kti kadiang kan tip ïa kaba ka kti kamon jong phi ka leh. to leh ïa kata ha kaba rieh, bad U Kpa jong phi uba ïohi ha kaba rieh un siew kylliang ïa phi. Haba phi duwai, wat long kum ki arsap, ki ïeit ban ïeng ban duwai ha ki synagog bad ki dong jong ki surok ba yn dup ïohi ki briew. Nga ong ha phi, ki la ïoh ïa la ka bainong. Phi pat haba phi duwai, to rung ha la ka pulit, khang ïa ka jingkhang, bad to duwai ïa U Kpa jong phi ha kaba rieh. Bad U Kpa jong phi uba ïohi ha kaba rieh un siew kylliang ïa phi. Haba phi shah jingit, wat leh sngewsih kum ki arsap, ki pynran ïa la ka khmut ka khmat ba kin dup paw shah jingit ha ki briew. Nga ong ha phi, ki la ïoh ïa la ka bainong. Phi pat haba phi shah jingit, to bthah ïa la ka khmut ka khmat, bad to sat ïa la u shñiuh. Kumta kiwei pat kin ym tip ba phi shah jingit, tang U Kpa jong phi uba don ha kaba rieh bad U Kpa jong phi uba ïohi ha kaba rieh un ai bainong ïa phi. Ka Gospel jong U Trai.